India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Chief Advisor jong u Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Hamletson Dohling, uba dei ruh u MLA barim ka Mylliem Constituency ha ka sngi Thohdieng, u la plie ïa u mawnongrim ba 1.595 kilometer ban shna ïa ka surok na Umlyngka, Mawdumdum, Nongkseh Shyllei, ban pynkhreh na ka bynta ka jingïaseng Synod kaban long ha u Lber 2025. Ha kajuh ka por la pyntip ba sa shna noh ïa ki surok shnong ban shna pynbha kiba kot baroh sha ka 5 kilometer eiei. U Bah Hamlet u la ïathuh ruh ba kum u MLA ka thaiñ naduh u snem 2022, u la ïalam ïa ki nongïalam balang ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, ba dei peit ïa ka tnat PWD Road ban ïoh ïa ka jingmynjur na ka bynta katei ka surok. Ha kane ka sngi la ïadon ruh u Chief Engineer Bah D Langstang, ki Rangbah Shnong ka Umlyngka, Pastor C Kharbuki na ka Balang Presbyterian, Rangbah Kur Thangkhiew bad kiwei kiwei de. Ka jingtrei ka la ïaid shai shai. Nangta ka jingwanrah jong i ïa kane ka community hall cum indoor stadium hapoh shnong. Ka jingwanrah jong i ïa ki surok kum ha kane ka por ba ngi don mynta ngi sakhi kane. Ngi ai khublei kaba kmen haduh katta katta ïa phi Bah Ham. Te ngeit skhem ba kine ki project lane kine ki scheme kiba wan nangne nangtai, khamtam eh kaba wanrah ma i, kan dei kawei ka lad ka kabu, kumba ong ka idioms. If you want to reach, build the road. If you want development, build the road. Kane ka jingïohsngew. Lada ka roi ka par, ka ïoh ka kot kam don, lehse ngim biang ki lynti ki syngkien, ka dei kawei kaba ngim lah lehse ban jam shakhmat ïa kita ki jingdonkam jong ngi. Te sa shisien, Bah Ham ba leh ngi kitbok kitrwiang ïa phi biang da ka jingthap kti biang sa shisien ïa kane ka kam radbah jong phi hapoh shnong jong ngi. Bad nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist, uba long Nongpynim bad u Spah ba ïeit jong ngi. Bad ha kaba nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei namar ka por la pynïoh ïa ngi kane ka mariang kaba itynnad ban ïasakhi. Bad khamtam ïa kane ka sngi lehse ka long ka sngi kaban sah jingkynmaw hapoh la ka jong ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïa kaba ki development ki wan lyngba ka shnong kaba ïeit ka jong ngi, ïa kaba ngi sa ïoh ïa kane ka surok kaba thymmai. Bad hooid na ka liang jong ka balang ngim da sngew ban shim da ka credit ba ngin don ha kane ka por ka mynta. Hynrei kum ka dorbar shnong, ïa khublei shibun ïa phi dorbar shnong ïa ka invitation ka jong phi, ïa kaba phi la khot ïa ngi kum ka balang ban ïadon ryngkat ha kane ka por ka mynta. Te kumba phi tip hi ba ka balang Presbyterian Umlyngka ka jong ngi kaba hap hapoh kane ka shnong Umlyngka kan sa pdiang ïa ka jingseng Synod ha une u snem 2025 ha u bnai March ha ka taïew kaba lai. Bad kane ka kam ka la nang ïaid, te ngi sngewthuh bha haba ngi pynbiang ïa ka jingseng Synod kam dei ka jingseng kaba rit, ka dei ka jingseng kaba heh, ka jingseng kaba bun briew, ki kali kiba bun, ki briew kiba bun, khamtam kane ka shnong ka jong ngi, ka balang ka jong ngi ka dang hap hapoh ka pdeng sor. Bad ngi sngewthuh ha kane ka sngi ka jingbun briew kaba la palat, ïa kaba ngin sa ktah khlieh na ka liang jong ngi lehse ngim tip. Hynrei ryngkat bad kane pat ngi donkam pat ïa ka development ha ka shnong ka thaw. Bad dei namar kane ka daw kum ka shnong ngim shym, kum ka balang ngim shym shong kli kti. Naduh ba ngi la tip ba ngi hap ban pdiang ïa kane ka jingseng Synod ha u snem 2025, ngi la wad ïa ki lad ki lynti. Bad ngi sngewkmen shibun eh da ka jingplie lad ka jong U Blei. Bad kyrpang eh ka jingtrei ryngkat ryngkat jong ka shnong, ngam lah khlem da ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka shnong Umlyngka naduh ki rangbah shnong. Kaba ma ki haba ngi la pyntip na ka liang jong ka balang ba ngin pdiang ïa ka jingseng Synod, kim shym shong kli kti. Ki ïatyllun ryngkat lem bad ngi kum ka balang na ka por sha ka por. Ha kaba ngi lah ban leh ïa kine kiei kiei baroh lem da ka shnong, ka ai ka jingtreilang ryngkat lem bad ngi kum ka balang, ngi sngewthuh kum ka balang ngin ym lah ban pdiang ïa ka jingseng Synod. Te to khublei shibun, ngan poi noh sha ka phang ban ïakren shaphang kane ka surok. Namar kaba nyngkong eh hi sa shisien ai khublei ïa ka Balang Presbyterian. Namar ka jingwan ka Synod hapoh shnong Presbyterian la kren ka dei ka jingmyntoi hi, ka ban ïasah kaba ïaineh hi ka dei ka shnong. Ki jingïaseng ki ïaid, ki wan ki leit, hynrei ka development hi ka ïasah ban ïa ka shnong. Nga ai khublei ïa ka Balang Presbyterian. Te ym dei tang ba nga shu ai khublei ïa ka Balang, hynrei nga ai ruh ka jingsngewnguh ïa ka Balang. Nga ai ka jingsngewnguh. Na ka mynsiem nga ai ka jingsngewnguh namar balei? Ba ka jingdon kane ka jingïaseng, ka jingwan ka jingïaseng, ka jingmyntoi ngi ka shnong. Namar ngi kum ki rangbah shnong ngan ong ïa phi, lada ngi shu long rangbah shnong kumto, khlem lah ban wanrah development, khlem lah ban ïa ngi, khlem lah jingmyntoi paidbah, kam don jingmut. Kam don jingmut. Te ka jinglong rangbah shnong jong ngi kaba ha khmat eh kaba ngin buh hi ka development, ka jingmyntoi paidbah. Kata kaba nyngkong. Ka jingwanrah, ka jingwan ka jingïaseng Synod hangne ka dei jingmyntoi kaban ïasah ba ïaineh bad ngi ka shnong. Te kine ki development. Bad nga shu kwah ban ïathuh khyndiat. Balei ba nga ong ïa SDO ngi plan Reebok ngi plan bha ïa kane ka skim na bynta kane ka Synod. Ngi la plan bha ïa kane. Namar ngi pyrkhat ba ka Synod hi kaba dei hapoh Khapsor hangne nga tharai kan heh. Na kata ka daw ngi la plan bha ïa kane ka surok ba kumno kan ïaid kan ïeng. Te ngi la plan khamtam kine ki surok kiba ngi la pyrkhat bha. Te ngi la shong lang ruh bad i Rangbah Kur, i Bah Vitamin, kumno ban pynmih ïa kane ka surok. Ïa kane ka surok ngi la plan hi ba kan rung nangne sha jaka ba nongïaseng, Mawdungdung, to te ngi la pyrkhat ba kan lait ïa ka block mynta ïaseng ngin pynmih sha Nongkseh. Kata kaba ngi la plan. Ngi la plan bha ïa kane. Te kane ka jingmih na Umlyngka sha Nongkseh hi kan ïarap hi ïa ka shnong Nongkseh, ïa ka shnong Umlyngka. Kane ka dei kaba donkam bha. Kane ka surok ngi la plan bha. Te nangta shuh shuh nga kwah ban ong ïa phi. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa i Vitamin. Namar kam dei kaba suk ba khamtam ba ngin ïoh ïa kine ki jaka lane ki surok thymmai, ngan ong ïa phi kam dei kaba suk ban ïoh jaka. Kam dei kaba suk. Te nga ai khublei ïa i Vitamin ryngkat bad ngi ki rangbah shnong Umlyngka, bad khamtam bad nga bad i Vitamin ngi kham ïajan. Teng teng ngi la khot shisien na ka dorbar shnong ban ïa wan phah sign ïa ka jaka shane, wan lai ngut. Lai ngut. Kim wan. Te haba kut bad nga bad i Bah Vitamin. Te kaba bun ha ïing ha ïing ngan ong ïa phi ngi leit phah sign. Ha ïing ha ïing. Ngi pynlut ïa ka por, ngi pynlut ïa ka ïaid phah sign ha ïing ha ïing. Kiba bun ki la sign. Ba bun ki la sign, te hadien ba la sign, ngi la phah ïa ki jingsign kine kitai shapoh ka PWD, ka PWD ka sanction ïa kane ka scheme hangne. Ïa kata ka jingthrang jong phi ban ïoh ine surok ba bha ha ka jingïadei bad kane ka Synod kaban wan, bad kumjuh ruh ban connect nangne sha Nongkseh. Te ngan ym batai than ïa ka jingdonkam surok, namar ngi tip hi u surok u dei ba donkam na dong sha dong. Phi ong donkam jingïaseng, donkam surok. Phi donkam PHC, ngi donkam surok, phi donkam skul, ngi donkam surok. Te kata ka dei ka jingdonkam jong surok. Te kum kane ka sngi ruh kaba kum ka shnong ne kum ka balang phi don ka thong ba ngin pyndep kum ba la ong Bah Stephen. Mynta ngi don kane ka thong ba shuwa kane ka March 25 ngi dei ban dep. Te nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba ngi, mar shu join ma nga hangne ha Chief Engineer Office u bnai January, u Bah Ham, man ka sngi u phone nga ba ngin leh kumno ban leh kloi kloi ban pynstep ïa kane. Ha la dep sanction, la dep khot tender, la dep allot, te u sa suki. Te khublei shibun ïa ka jingtrei shitom jong u. Te don kiba ong mynne ba dei u Bah Ham ba la rem, nga jingsngew jong nga Bah Ham pat rem. Hynrei ma phi hi kiba ki paidbah, ym dei phi in general kiba rem. Hynrei Bah Ham ba la duh ym ïoh ban long aïu ruh, ban shong state assembly ruh, hynrei ki kam ki jam jong u dang ïai trei. Te nga ngeit ba um pat rem. Te ma kane ka jingtrei lang jong phi bad u ka wanrah ïa une u soh ba ngi ïoh ban don ha kane ka sngi kumba ngi long mynta ban plie ïa une u mawnongrim. Te bun sien hi ngi ki jinglong briew, bun sien hi ngi ki jinglong briew ngim ju kynmaw ïa kiei ba ngi don ba lane ba ngi ïoh lada ngim miss ïa ki. Nga kynmaw iwei ka jingrwai jong kawei ki ar ki samla Johnny and Jimmy, tip shi sngew nai, kata ka lyngba ka ong, "Jimmy, Jimmy, please don't cry. Johnny, Johnny, please don't cry." Ki riewriem ki lah ban kynmaw da, ki lah kham aïu. Te kita ka dei ka jingïeit, kita ki ïarngut para marjan ïing, ki ïeit smut ïeit samla. Te kane ka kynthei ka ong tu samla shynrang, ap ïa nga, shipor por. Phin sa shon, phin sa kmen. Te une pat u ong, "Please don't cry, namar ka dang jrong, nga dang 22 snem, phi dang khynnah than." Te ka ong, "Wat ïam, please don't cry." Hadien 5 snem, u kylli biang phi la long kumno, u wan u kynmaw ïa ka jingduh jong ïa ka. Te u la wan phai sha jan ïing, sha ïing jong ki, namar u la leit sha kawei ka shnong, u la wan phai. Te jia u leit kylli biang ïa ka, te ka ong, "Jimmy, Jimmy, please don't cry." Hangta u sngewthuh ïa ka jingkordor, ïa ka jingdon jong u. Ïa ba u miss ïa ka. Ïa ka point hangne nga mut ban ong ba ngi ruh ngim sngewthuh ïa ka jingkordor jong Bah Ham. Tad ynda la ngi la sngewthuh ba um don shuh ha ka bor. Don bok ba ka sorkar kaba mynta ka dang ithuh ïa ki jingtrei shitom jong u, u briew ba tbit, u briew ba donkam ha ka imlang sahlang, ba donkam ha ka sorkar, ka ai ïa u ka kyrdan advisor. Nga tharai dang dei da ka jingtbit jong u, Conrad um nym ïoh, um nym ai u sa. Te nga ngeit ba kane ka long kumba pynpeit mat, lane kumba kyndit ïa ki khmat jong phi kum paidbah, ban phi sngewthuh, ban da la khlem jop shuh, te ngi miss ïa u briew ba ngi donkam. Te nga ngeit ba nangne shakhmat u Bah Ham un sa ïoh lad biang ban shakri kham bha ïa phi. Ban pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ba ka jingangnud kaba naduh snem 2022. Hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ka Synod kan long hangne hapoh Umlyngka, ba ka Balang Presbyterian Umlyngka kan pdiang ïa ka Synod. Ngi la ïoh ka jingïakynduh kaba kyrpang bad ka Balang, kumjuh bad ka shnong, bad i Bah Stephen khamtam, ban ïakren ïa kane ka kam. Hato kan long kumno? Namar phi sngewthuh kan wan kat ka jingïaseng Synod. Lada kam biang ka surok, kam biang ka jaka parking, kan long ka jingjynjar na bynta ka Balang bad shnong hi baroh kawei. Te ka kynmaw hapoh ka jingïakynduh hapoh ïing Balang, i dang Pastor D M Syiem, Pastor C N Kharbuki, bad ki tymmen basan, bad ki dkhot jong ka komiti Balang hapoh Umlyngka, ngi la ïakren ïa kane ka kam. Bad kawei ka jingmut, ngi la rai ïa u ba ngi sngewthuh ba ka Balang kan pdiang, ngi ruh ngi hap ban trei shitom ba ka dei ban urlong ïa kane ka Synod. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba dei lyngba ka jingplie lad plie lynti jong U Blei, ka kam ka long kumne kumba ka long mynta. 2022 ngi pyrkhat ïa ka kam. Wat la ki jingkhang na ka diang ka mon ki don, hynrei U Blei um shym ïehnoh u la don ryngkat. Namar kum u khun Khristan nga ngeit ba U Blei u don la jong ka plan ïa uno uno uba u ïeit. Ki lynti ba pyrkhat u briew ki long marpyrshah ïa kaba U Blei u pyrkhat. Nga mut ban ïaid na ka liang ka mon, U Blei u pynthikna na ka liang ka diang. Bad u plie ka lad ïa ba ngan ïoh ban don bad ka sorkar. Bad ba nga don bad ka sorkar ruh, nga pyrshang ban pyndonkam hok ïa kata ka kam ka la pynshet ha nga. Bad da kata ka jingmut ngi la trei shitom ïa kane ka surok. Kumba ong mynne i Bah Stephen, ngi la leit ban kynduh ïa u Deputy Chief Minister Bah Prestone ban ïathuh, ban pynsngew ïa i ïa ka jingdonkam. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ka jingleit kam shym long lehnoh ban ïarap ïa kane ka kam. Kumta ngi sa lah ban ïaid shaphrang ban wan ïa ka inspection, ban jngoh ïa katei ka jaka long Synod hangthie. Bad hadien ba la pynshong nongrim ïa baroh ki jinglut jingsep, ki poi kumba 5 klur 40 lak tam kane ka jinglut na bynta kane ka surok. Ba ngi sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ka sorkar Meghalaya, ïa u Chief Minister, bad kumjuh ruh ïa i Bah Prestone. Mar ïakren ma nga nga ong, sngewbha sir ban sanction noh ïa kane, ba kane ka long ka kam kaba kongsan tam, namar nga la kular ïa ka balang, ïa ka shnong, ïa kata ka jingdonkam ïa ka surok ba kin pdiang ïa ka Synod. Mar ïa kyrpad ma nga, bad mar mar hi la pynbiang ïa kane ka sanction. Nga sngewkmen shibun eh ba ka kam kum ki community, mynta ka sngi pat ngi la lah ban buh ïa une u mawnongrim uban long u sakhi ba kin sdang noh ïa ka kam, bad ruh ka jingwan jong ngi katne ka long ba ngi kitbok kitrwiang bad kyrkhu kyrdoh ba ïa kane ka surok ngan sdang ha ka por kaba biang. I Bah Stephen bad i Chief Engineer ki la batai ïa ki contractor ruh lada ban allot ka kam, sngewbha pyndep wut wut ki kot ki sla ba donkam bad ban ïa sdang noh ïa ka kam. Kumba ong mynne, ngi kwah ba ka kam yn dep ha ka por kaba biang. Namar teng teng kumto nga leit jingïaseng sa i, ka jingïaseng ka la ïaid, ka Synod ka la long, dang khoro khoram, dang pum pum ki ïing ki sem, dang shat rong, dang khleh rong, ka long kiei kiei kiba itynnad. Bad teng teng ngi leit shuwa ka jingïaseng ngi da pynkhuid ïa ki ïing ki sem, ïa ki lynti ki syngkien. Na ka daw ngi kwah ba ka surok kan dep ha ka por kaba biang. Te na ka liang jong nga ruh, kumba la kyntu i Rangbah Shnong Bah Stephan, kumba la kyntu i Chief Engineer, nga ruh nga kyntu ïa phi ki contractor, sngewbha sdang noh ïa ka kam, bad ngin pyndep ha ka por kaba biang. Bad kane ka surok, kumba ong i Pastor C N Kharpie mynne, ka Synod ka leit noh ka 2025. Hynrei ka Synod, ka surok kan ïai sah bad phi ki nongshong shnong jong ka shnong Umlyngka. Kan long ka jingïarap bad ka jingmyntoi na ka bynta jong phi ka shnong hi baroh kawei. Bad phin ïai kynmaw ha ka por ba nga long MLA, man ka skim ka development ba nga wanrah ma nga, phin kynmaw kawei. Ka skim ba nga wanrah ma nga hapoh Mylliem kam dei ka skim kiba phi i mynta lashai ki jah noh. Em. Man ki skim ba nga wanrah ma nga, phin ïoh mynta bad junom pateng la pakit phin ïohi ïa ka matti kaba nga la leh hangne hapoh Mylliem constituency. Ka Mylliem phin ïohi. Ngam dei u briew ba ai development nokot. Ai mynta, lashai la jah noh bad mih shuh. Leit kylleng kylleng phin ïohi. Leit shapoh Mylliem Lum. Ka surok mynta ka la dep. Ka dei ka surok ba la pynshna lyngba ka PMGSY. Ka dispensary ngi la kyntiew kyrdan sha ka PHC. Ka kam 80% ka la dep. Ngin pyrshang ban ïoh ban plie noh ha u snem ban wan. Ïa shi thaiñ Mylliem them phin i man ki shnong. Bad ki jingmyntoi kin long namar ka pateng jong phi. Hangne hapoh Umlyngka, i Bah Stephan i la batai bun bah ki kam ka la pyrshang ban leh hangne hapoh shnong jong phi. Kam ïaleh ba don briew ki ong ba ham la rem election, nga ngam sngewpher. Nga lah ban rem ha ka election, hynrei ngan ym rem ha ka mynsiem jong nga ban trei ban shakri na ka bynta u paidbah jong ka constituency bad kumjuh ruh na ka bynta u paidbah jong ka jaitbynriew. Phi long kaba don bok shnong Umlyngka, phin pdiang ïa ka Synod. Bad kumba ong mynne i Bah Thomas, Rangbah Shnong, kane ka shnong Umlyngka kam dei ban ïoh ïa ka skim JJM. Namar ka skim JJM ka dei ka skim kaba la mang napoh sorkar India tang bad ki rural area lane ki jaka kiba kham sha kyndong. Ki jaka nongkyndong, ka dei ka skim JJM kaba la mang. Ka dei ka Umlyngka, ka Nongkseh bad ka Lawsohtun, ki dei ki census town. Ym shym la kynthup ïa ki ha kata ka skim JJM namar ba ki dei ki census town. Ha kato ka por ba nga long kum MLA, nga la ïoh ban shong bad u Chief Minister ban ai jingmut. Nga ong peit, ka dei ka skim 100 sngi kaba ïatrei mynta, ka dei ka skim mynta ki nongkyndong. Hynrei lah ruh ban pyntrei hapoh ka census town. Bad kane ruh dei ha ka por jong nga, ha ka por jong nga ba nga lah ban pynurlong ïa kawei ka jingmyntoi na bynta ki paidbah kiba trei ïa ki 100 sngi ka long ha ki census town, ym ju lah ban trei 100 sngi. Hynrei ha ka por jong nga ba nga long minister ba bat ïa ka C&RD, mynta kito ki census town mynta ki la lah ban trei ïa ki 100 sngi. Ka Nongmynsong, ka Mawlai, ka Mawpat, ka Saitsohpen, ka Mairang, ki dei ki census town. Mynshuwa, ka Madanrting, kim ju lah ban trei 100 sngi namar kam shah ka aiñ. Ha ka por ba long minister ma nga nga take up ïa ka kam bad mynta ki la lah ban trei ïa ki 100 sngi. Te nga ong kumjuh ïa u Chief Minister ba lada ïa ki 100 sngi lah ban trei hapoh ka census town, balei ïa ka umbam umdih kaba dei ka hok jong ki paidbah, balei kim lah? Chief Minister, nga ka long kaba dei Bah Hamlet. Ngi ïa pyrshang, ngi ïa pyrshang ïathoh shapoh ministry shatei. Bad ngi sngewkmen ba ka jingpyrshang kam long kaba dei ei. Ngi lah ban pynïoh sanction hapoh Umlyngka 28 klur. Ha Nongkseh ka 5 klur. Bad hapoh Lawsohtun 10 klur 69 lak. Na kane ka skim JJM. Umlyngka ki nongïing nongsem kumba 2000 tylli phin ïoh ïa kane ka skim JJM, kine ki paip lane ki house connection ha ïing ha ïing. Phim donkam ban pynlut wat shi tyngka ruh ban thied ïa ki paip. Hynrei ki paip kin poi ha ïing ha ïing. Mynta na ka liang jong ki department PHE ki la trei shitom. Ki engineer, ki SDO, ki la trei shitom. Ka kam ka la ïaid. Dang kam bakla mynta imat 300 duna ki longïing la dep ïa kane ka connection. Te ngan sa khot ïa ka review meeting bad ka department PHE ba kin pynkloi ka kam. Namar lada ngi lah ban clear shuwa ka Synod ka long ka jingmyntoi na bynta ki nongshong shnong. Ki skim ba wanrah ma nga kin ïa neh ïa sah ha ki ïing ki sem jong phi. Peit katai ka madan Nongkam mynta long kumno, itynnad long. Mynne nga ïaid nangtai dang shi bnai tam nga wan inspection nangtai hapoh madan Nongkam bad Bah Stephen bad ki officers of sports. Ngi ong donkam ban pynthymmai ïa ki madan. Mynshuwa ka long kumto kumba khoh da ka ktieh. Mynta phin leit la siang da u phlang im. Um dei uta u artificial turf, une u phlang im une. La siang nangtai hapoh madan. Namar jong no kito? Namar ki khun jong phi. Kato ka stadium ruh ka la ïaid shakhmat. Kine ki skim ba wanrah ki long ban myntoi na jong phi. Nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba katai ka indoor stadium katai hapoh Nongkseh kaba la plie ha ki snem ba la dep. Phin leit mynta man ka miet ki khynnah samla ki dap ki leh badminton. La ïathuh ïa nga ki rangbah, nga kynduh hi nga briew ki ong bah ham. Kiba bun khynnah samla mynta ka la duna te kato jingshong kyndong. Kiba shong ha ïing ruh ki leit shapoh hall ban leh badminton, ban exercise ka met ka phad, baroh ban lait na kiei kiei jingsniew jong kane ka pyrthei. Kita ki long ki kam kiba pyrshang ban leh ban trei na ka liang ka jong nga. Ngan ïai trei namar nga dei u briew ka rta dang biang, ba ngan shong jaitu ruh ngam ju shong. Nga kwah hi ban trei. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u plie ka dei ka lad lynti ïa nga ban don bad sorkar ba nga lah ban trei. Ngin ym sngap ïa kito kiba kren na shi kyndong shi srot. Kim pyrshang ban wad daw, ban kren beiñ, ban kren khoh, kam ïa lei. Lada ki kren beiñ kren khoh kam ïa lei. Nga ngan trei beit da ka kam. Haba nga trei ma nga, myntoi ki paidbah nongshong jong ka constituency bad kumjuh ruh jong ka state hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga, nga kyrmen skhem ban na kane ka jingbuh ïa u mawnongrim mynta ka sngi, ka jingplie ïa une u mawnongrim, ka kam kan sdang ban ïaid noh shakhmat. Nga sngewbha khublei kyrpang ruh ïa i Bah Bitumen Thangkhiew, ïa ka kur Thangkhiew Busla, ki trai jaka napoh Umlyngka bad napoh Nongkseh. Lada phi phim ai jaka ma phi, ka jingangnud jong ka balang jong ka shnong kan long lehnohei. Khublei shibun eh ïa ka mynsiem ba sngewbha jong phi, phi la ai ka jaka namar kane ka surok. Bad nga skhem U Blei un kyrkhu ïa ka jingsbun ka jong phi, un kyrkhu ïa ki kam ki jam ki jong phi. Bad na ka liang jong nga, nga tyrwa phi kum ka dorbar shnong, kum ka balang. Namar kam long kaba suk ban khreh kat ïa ki Synod. Namar ka Umlyngka ka long hapdeng markhap bad ka sor. La sngi U Blei, ka Synod Pdeng kan pynskhem noh, kan long ruh ka Synod kaba pura. Bad ka balang Umlyngka ka long ka balang kaba don bok ba kan pdiang ïa ka Synod ha ka por ba ka Synod ka la ïoh ïa ka Synod kaba pura. Bad ngi skhem kin bun bha ki parabangeit, ki paralok parajor kiban wan sha kane ka Synod. Na kata ka long ka jingkit kaba khraw ïa ka shnong bad ïa ka balang. Ko ki nongïalam shnong, Bah Turkey, Bah Thomas, Bah Nol bad Bah Stephen, kumjuh ruh phi ka balang. Nga ngan ïa don ryngkat bad phi haduh ban da pynlah ban pynlong ïa ka Synod kaba jop. Ngan don ryngkat bad phi. Nga tip ki nong bun bah jingdonkam. Mynta hangne ngi ïakren tang shaphang ka surok. Em. Ka um hap ban pynbiang, ka light hap ban pynbiang. Kiba bun jingdonkam. Shim ïa nga kum khun jong ka shnong jong ka Umlyngka. Shim ïa nga kum khun jong ka balang. Ngan don ryngkat, ngan trei ryngkat. Namar la ka Synod ka long kaba jop, kan long ka burom. Ym tang jong ka shnong, ym tang jong ka balang, ym tang kum ka jong nga, ym tang jong ka sorkar. Hynrei kan long ka burom na U Blei jong baroh thaw.